Kapor Kapatisi TV. Mentah kesni nak yang kejong ni kum ka National People's Youth Front dan ni ka Youth Wing mo jong ki samla jong ka National People's Party kejong ni ha kejing jalam jonga kum State President kejing don lang jong iba pajok pangrop kum i State Working President iba Pher Manhawar kum i General Secretary bari iba hep kum Vice President ngiawan hang ni ban sengaulem bat kayeng kesem jong i late Dr. Didi Lapang bat don bentalang mani sengaulem bat kayeng kesem ke jong ki tenakaliang jongi hoi nga yelade hinga rukum MLA nga don hi kajing sengau sanut ba klem yo ban trelang bat i mo ka long political career ke jong i tang ba ngamla ban len ban ong ba da ka banga pet ye i nga long inspire bat nga wan chaka kam politics te kalong kajing do ka bakraw ndai tang ye kayeng kesem dan ni ya ka jaj bru jongi henry ya ka state hibro ko we namar lading ya keren ya ka political career ke jongi ngas ngau ladang keren kat no kan roro ngan la ban justify namar ki kam ka ba ila le henry na kaliang ke jongi ngidon tang ban mo ngidon ka jing sngau lembat kayeng kesem bat nya rujuk ka por kum ki samla ni appeal ya ki samla ki bamanta ho bon ki ba keren ba ka politics kalong kataka it's mo ka kam ka bajak lia henry ngile i ba i mahe Didi Lapang ka political career ko jong i prasin kumu MLA ka kam ba ilale syadin na benta ka jaj benri bro ko we tanga apil ki samlaban wan chakmat ban ya shin benta namar ladingi shuya keren klem do wan ban ya mo wan ha ka politics nginam la ban wan ra ya ka jingkala te tang kata hi ka apil na kaliang ko jong i bat sashisen na kaliang jong ka NPYF Meghalaya State Unit sashisen ni pha ya ka condolence message ya ka yeng ka sem ka jong i ba le Didi Lapang ku bless you all.